Kane kajigar khu jong blai kari jai ban riu jongi. Pe ini gi lom hang ni ini gi o kini ki benta baro ki dengi seit jing khu jong trai kari jai ban riu jongi. Kane baro kalau ngajile fla ka jong blai jongi kono bangi yo ya ne ka ri ka ba la khu si shao do blai ka ba ngem nang ban matai mara puai wei jaka pen iba kinum dar ko blai jaka ka jongi. Te kanu pan ngide ban songo yu trai boloan lam yangi in poi shang ni lugum khasi bangi ong bade ka jing elam lenti jo bangi poi shane bade ngatang yo sa ya kidak bangi nang ban tho abikedi ter hagaba way ne ki missionary u Thomas Jones ula ai gi ha gi Roman alphabet ba kom u kram u penar u phoi u war ki lingam ki baro ki bangi don menta lagi jogi kentien ki dialect ha ki kendoi ktien ki jongi henrei ngila bekan ka way da kten khasi khara ka jongi te kana ngir khu ka jong blai ba ngila yoru padang southo ya ka lenti ki bangila ban em ka ba kam thama shu ka ban plongi ki breu ba thamai li ba ka jing tip ka jongi ya utrai Jesus Christ bat gi yoru ki missionary ki man rai ki jing nang ka jing stand ka ba ka tei ki school red ki school he ki college but na bi bon ki start do champang na do ki por kammen shwa haru pateng mentang tegeng ko ban ong pat ka ba isnai ka bagi pai ka ri mo jongi menta imangla klet no you blay kat ne ki jing ku jong try gimne ban klet you gede ban nang ban wat ya ka khmat jung gede ban nang ban pechu try mar bangi pai menta ha bangi ya glendi singken charom ba cheneng ngi bigi breu ganang jalanti bagin klet no itu nong bu nong thau nong perlong utawan ai ngi si bon ye ki ku khu ka ji em ka jongi naklo ha ka tho ka tar ha ka kawo jang wa tri khta bat si bon ki benta ki bedai bat ka ji em khani ka do bat kum ju kham da me ka ji em bedai ba ka jaman sim tengi de ban duai jur bo bre on thau thamai on pen mi ingi na prengi jai beril jongi hi kena prar bai war bat lingam bat baro bangi long ka wei ka tien go ka thale bangi nang la ban yi ga law thamai jongi ka jing non kam long nyo mata gi bri bot duai ki ban duai no ko men se no jongi baro ban khol kar par ken ya ka tang utraji Jesus Christ bon yara bon ai boringi bangi nang la ban long ki bri ban be cha persha ta ka dak jong jing khot ba sinang jo play ka bangi no me tho ka lech ka ba lech ba wan ka wan re ei ba thamai ken mi kai klan no gi bashadien baro gi besha persha kada kata ka ei ga ba tham na ga jeb de jongi re ban duai ga long yellow sam ba kan ni jingat ki pra le long sam re ban duai khna samla rang ba wa gi bala he taru la ga long condition rang bagen light nek jim len masrik ba har kom gi wan menta ban la bi jeb de jongi la ga long ka kiat long ki drugs la ga long khalai la long ki tamasa la ga long gi pen ngop pen ja lendino ingi bangin tlot bat danru blad dukot no kajing siteng por na mar klang ngop ini e bara par nekit angin duai gen bau blay un sei gi breu ki ba naga ahor joga pop kumanga men suanga la ngop ibuni ge ropen kelata mai pat segi wei gweru kila sem basamai ling bau Jesus Christ keban duai yakani utraun sei ki breu ken kiban yang hilat lig surak kiban dan benda ka sai sima simaru ben i yang nanti kiban iban yak hoj si bongi durna kapatang walek bakani patang mentang ban sawan ni kimin di khamba shu kai kan mi ka duai ulai gar khui phi bagina ya klatno ikin so breu jengi wai so balang jengi ru ka je so kaba lapen longi je breu khasi bat shu ya ben ye kho iwe iwe dai re ban nang
ban pe hanu kalenti ba manu yalam cek ba bha kalenti bagine ya cekamat baginang I ya lawai ke ba pernai bar kepasang mentaru ke ban don ke jingkala nam ta ke borom ke jong play hi to trying ku fi dari pastor bar ke padunai ngaduai po ben ke ku fi ke inga sam je fi ke rije beri jogi baro angenum klet aga ta play pa play kun play when se ba ko aga ta try Jesus Christ amen but amen